Komshibenta ban penrem jur ya kejingsya penyap I hybrid insapira lingdo maunai ha kashnong nongra nonglum kasenjuk kinong senchar shnong nong thamai pelun ha ka step jong ka khat nriu trik unai lur arjar arpusan kila pelong de kejingya pat ba ka bejarjar ban penrem jur ya kejingsya penyap I hybrid ka basdang nadu narenja ter shadu shanongra Hakani kejingya pat ba lai shimenta de kilong kemi kilong kpa kisamla kenthai bat chinrang bat kumju ru ki khana skul Hakani kejingya pat ba lai iru I kejing tho penrem haki plakat ki bela tho kejing bishar hok ya I insapira stop killing souls bat ngidawa naga sorkar bansdin phasi ye kinong penyap brio là chân quay chân này chân quay mình xây dựng thẳng chân đi Bapak Teli Bikum Presiden ini kalau dalam tu kejengya. Bikum syakum apa jong kayit, abak kijah kum kini KKA kapen jong sir kapen tin, bat kapen no musim hadu kata bat kalong ko kum kejeng do musim abak kum kini KKA kibanja. Kabar kum kupa jong isno. Kalong sisa kejengkit kli bat kejeng smono musim palat hadu kata ba kalong beriu man beriu kejungi kelahir hadu kan ni adu pa nong no imusim iba lulu iba dang sau sun patip ke ya ke ike no sisa sim jendat no everything kalong ke ike ke ba sisa ke pendiau penok musim ke instruksi thang ke data bat ke ba penduk jingkermen ro ya kalau we jingnya selok dang hakini ki kendiat seni katayo ke baladep ni dang yesong kum ka senjuk di nong sensasi nong thamai pelun rengkat bat ka dorbar snong nongra bat ka dorbar snong umpling ban genduk yu DIG jong ke polis ban ya keren halor ki jumlong jingman bat jong ka imlang salang ke jongi kham tam hne ko sosulong jongi tingila ya thir sibun ki ki bayadai bat bante lakam ya kini ki jingja rei shwai ka taro ngilai don ki jinga lang ki jongi ki bang ya keren rengkat lang bat kilong kemi ki kun samla
bat ke dorbar banyak liu jumun ama bakani ke kam bangin chu berat tangha ke sarkar dan bangin chu berat tangha kita ki buat kulit hingrai kadai ka kamram ka baru nangi di stakeholder ladang isu akran ngin kan tho ke sarkar ba kita ki mar jinsni mo kita ki jingdi ki buat dan kita ki tok ki wan na sabar jela ba isu klik tino ba ka sarkar kamla ban kem kita hingrai ngimle e pat manginang ni te kandon jingut iyo kung san kalong bangin haban penklan choy ki longyeng longsem ki namar ki longyeng longsem ki baklan ki penklan ro ya ka imlang salan mo a strong family makes a strong society te ngidon kamban smoku ya kata kamla man ong bangin chukren tang kisin kanja no kani ke dei ke ba ni haban repeat ane ban penkan mau na ka por ya ki nongchong snong ki jongi ki longyeng longsem ki jongi ki mo bat ni don ka benta baro ndai ben ong dei tang ka dorbar la ni dei tang ka sengken thai la ni ka seng samla ben en hendai baro ni don benta lot ki ba dei hi bala don la ka longyeng ki don ka benta la ben ong ki mo kini ki balang ki don ka benta ka bakrau ban contribute ki na ka liang ka police department ka trai la ka jong ka kambat ki ki benta ro mo ki NGOs ki badan ni ki don la ka jong ka benta kumno ban ya trai rengkat lang ban pendu ba ya kini ki jingsni bat banuan raha ya ta ka song nga ka basok basan hang ni hapo ka Ini jingja jajar itu ka igu Pilipina ba. Ya kata tingin la len hi namar ba ladang iya ni kren lele ya ka ba ham long common ma bat kata ka tigu sapang drop bat habang iya kren sapang kata ngi i ba ka an kalong ka basenjor pelat hadu kata ba ngila ben ong institute les kalong toothless samdan beniat ban daj dan ban ke keladon kampat ya ke sarkar banuan rapat ya state law mo ya state law ban pasa la don kam pasa po assembly ne hang nong no ban te la kam ya kini ki sini namar pi ni kren ya kini ki badlas baden ma ton ni kwa ba ha ban yo kem kita ki bahe re kam ri ka basuk ban yo kem ki bahe bon sin yo kem bi kini ki baden ke sarkar mo anda por ha ka poi ha ka bor an ki hapan pelaj no ki namar balai ba kam taw quantity bagi you haki ulang permissible amount kia permissible limit lani bahasa iki ban ba tiki like no ndai kum kini kita ki repeat offender repeat offender nak baju le barbore kata kam ne ladai kin ban kem pat ka bakong san hakani ka por ma play bi baro the need of the hour kani ka nong jung pentep nagaliang chubayen bagino ki riu shimen lani ki seng halang but kiwing ladadon ki bakwa ban ai ka shiti snowlem shagani ka yen snowbha ban ai